Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kawai kalong kami na Sornong Stone, West Khasi District, yakabalatip kerteng kumkakong Mandolin Bersat, kalapun seluruh yaki para kentai bakin lek yelek kai bat kilan met syagi gym. Naba kani kejaka kilan met kamdai tang kejaka ban penheksa, ni kejaka yelek kai ban penwandur yakamet kapat, nrei kadai ru kejaka kabala ban penyo ru yakamet kapat kabakot kabakia. Hakajing keren bat kabatesi TV, kakong Mandolin Bersat kalayatu. Ba kabala penlong ya kaban lek cakani kejaka kilan met kadai namarba ka don ya kejingkia hakamet la katto kani benai bat nadu bakala persyang ban lek kilan met tista hakani ke gym kalau ong baka don kejingkelah hakamet kepat jengka kad hadu baka jingkia ru kala hiar Barok kadai namarba kadai kani ka jingkia jonga mo kompanya tu epi ba kajingkia jonga ningkong kalong hadu nyo pesan kilo ti katkum ka jernyeng jonga bat kamet jonga ngamdi bandon kata kajingkia jonga namar kala long palat hi katkum karnyeng bat ka kamet jonga ti de namar kata ngasno baka don kam ban wan sekali ka gym ban kilan met ya lade namar ba kumbang asyam ya lade ba ningkong adon nyo pesan kilo hanraya bangalawan pista hakanika jinghere kai kilan met hakanika gym ti mentala san banai ngalai le kai hang ni bat ngasngo kadon ke jingkala hakamet ke jonga hakaba ke jingkhia jonga na kan yo pesan kilo mentang ala don andru kolai kilo ti kalong sisa ke jingira ka bakrau ke namar kata ka pendong inga dengan join hakanika gym bat habangawan hakanika gym ngasngo thu ba kadon shibun ke jing mentoy hakamet ka jongi mo namar balai ba kapen long ini bangin pendunai kata ka overweight ani kata ka jingkhia ngakran ya kani nang ba ka experience ke jonga bana de bangawan hakani ngasno thu ba kadon ke jingkala hakamet ke jonga na kata ka daw ken kapen long ngap wan join hakani ke gym ngasno phala ba ya kani ke jingsno ju bebu namar ngaru ngasno kumta hilingkom ki ong ba wan se ka gym ban pen hedok sa ban ka isi ya ki kan thai mo namar ka de ka jing le kai jing shinrang hanrei pade kata ka ditang jung jing mudur jung katto kan ni ki bompat experience ya kan ni ka jing le kai hanrei habi ki lawan pade hang ni ki train om tang na ban ta ki shinrang i kan thai ru ki train nam ta ka fitness ru om de tang ban pen hedok sa la ni kumba jing perkhat jung ki katto kan ni hanrei haba ki lawan se kan ni ka jing le kai ki sngo thu ba hang ni train ngaro ning kong ngasngo kumta Raya balawan hang ni idon hang ni nong hikai yangi ba ki ke jing le kai mi kin thai ngi de ban le nambar ngi kin thai bun sen ni hap kham concentrate ka fitness te kumta ka de ka jing ta ka jing mudur jing ka to kan ni rai ka jing le kai hi ka de kanu hi don kan thai don shin rang han rai baro ka de ka jing men toy hi yang ni simet hi rangi wan ko ngai ngasno ba kawai ka bang kwa hi ban motivate di ke babun ki para kan thai mo namar ha ka ni ka gym jungi ki kan thai hadu menta ki duna bha ngidang la ban nyau ki don tang ka to kan ki kan thai namar la se ki smu thu bakla ba ka gym ka dei tang ta ki shenrang hare ka ka bang kwa ban ki para kan thai ka long ba la ra ki la wan bat phin smu thu e ka gym men toy namar ba ngi ki kan thai bun sin mo ngi sngo ba ong ba ka jing kilan met kam dei tang ka jongi hare ka dei tang ka jong ki shenrang hare nga kwa ban ong ba one experience hi dala dei bat phin smu thu ba hadu kan nu ka long ka jing men toy bat ngara kwa ba ki nang sakmat ki nang bun kin thai ki badang wan pen ya join ha ka ni ka gym ka jongi bat kin mat hi ka jing men toy ha ka met ka jongki hakabaya dei bat kani nakaliang jong utrai jong ka Hujon Fitness Center usamla syarai Hujon ula ong ba hakaba nengkong kadang don ka jing sngo hagi babun bakani ka gym kamlong ya ki shenrang bat ki kintai bania kilan met lang hakaju ka jaka kumta ula phya banta ya kani ka jaka ya le kai laka jong nang baka nombu jing ya ki kintai gi bakwa banwan kilan met hagani ka gym Kan mau mencoba nang cleaning kong kadang don gajing sngyo mo hangi ba umlong banele kai shenrang bat kan thei jo haga jo gajum ti sipor ngila persyang ban penpia ti lengba ngalong pi kadai ka gym kom dei tang ka jaka kilan met re kadai ka jaka ban kilan ne gajing long jong breu ti ka result ka babam ta kadai ba bat shenrang bat kan thei tang ile kai lang ti ngako bani thu pi ba hang ne gym Hujon Fitness Center umdei ba tangki samla di bawan Nrei ngaspenat ba kirang ba
bat kenthe bat senrang ki bala rang ba ro ki bon ki bawan nomor ba ha jinglong rang ba jong ki la don ki jing thut ki kantam gi shing ki tit ki jaw mo te lengba ki jingwan ha jim bat kala arab ba ki te ki don gini bodon bp ki bodon ha kene jimpang sini ro te ki wan hang ni train abang train ki ngiyo ka result ka ba kata ka de ba ki dunano kata ka jing stom lane ki yo ka jing ko na ki jing stom ki bobon